ke Jingpule na kita berternang kala nang basal record live ko ang basal ko. Moses lakran ki pai bau ong tu kali mentai ki jup ki balala lek hashwa jampi na do ka sngi bo bleu la Taiew breu halor ka kendo but hakali na bakut shabakut ka beneng loda ka ka bakrau kat kani kalaja kalajujia ni laju yo sngawi ka hato laju don kino ki benreu ki bayo sngawi ka suru blei ka bakran na padeng ka ding kumba phile yo sngaw but bagi dang em ni hato blei ju persang bandit shim ya kawai ka jaj benreu na ka banta ya ladi na padeng kawai pat ka jaj benreu da ki jingten ju da ki dak phala da ki kam phala bada Khatphra da ka kti ka bakhlain bada ka sangkti ka bakner bada ki jing sharkai ki bakrau kumbau trai blei jumpi ula le na ka banta jumpi hai je ba kman jumpi hapi lapen iya kani ba pindup tep ba trai long blei ba omdon mano na lo jong u na bneng ula sha ep bani sngawi ka so jong u khnang mo on do bi kai ep bada ha kendo usha ba pinyo i ya ka ding ba krau jong u ba pinyo sngawi ka ktien jong u na bneng ka ta ka ding ban na mar ba ula i iki department jong pi ba ula jiet iki khon ki ksiu jong ki banadien jong ki but ulawan ya lame pi na Egypt daga jing senran jong u daga borba jong u daga ba penher krat nakmat jong pi ki jaj benreu ki ba kham krau but ki ba kham don bor ban ye pi ba undup penrung ye pi ban ai pi ya ka ri jong ki kum kanong pateng kumba kalong menta ka si to tep na mar kata menta ka si but to pen shong ye ka do jong pi bo trai long oblei happening shajrong ba kan deu shapo omdon da way ban te kom ta pi dei ban rakhe ki an mat ki hukum jong u ki banga hukum ye pi menta ka si khnang bakan bhai pi bat ye ki khon ki kti jong pi hadien jong pi bat kom ta pin la ban penjalan ya lagi sngi ki ya hagata kari ka bau trai ble jong pi u ai du jinom hapi kaktien jong utrai kasam ka bah nhiều punyo ngakan mau ki kam jong utrai ngakan mau ki kam jong utrai ngakan mau ki kam ba phla jong me ki ba pen shuwa nga pen le jingmut alor ki kam jong me baro bat nga puson ni ki kam ba krau jong me ngakan mau ki kam jong utrai kalenti jong me ablei ka don ha ka chaka kantang u ei blei ba krau kum u blei jong ni melong u blei ba le ki kam phla kamat ki benri malapan pau yala ka bor ngakan mau ki kam jong utrai ki kak sangkti baklan jong me kalau sis pa yu pa jong me ki khon ki kti u jakob u joseph malayalam yalau pa kum kakan honang bron da ka kti Moses badu aron ngakan mau ki kam jong utrai ka Jingpule na gospel bakho kat kum Matthews kalenong bakhan reu berkhot arku saw hadu ba arku pra Jisu la ong halaki senran jong u la dau no kwa ban buat yenga ton len yala di ban ba yala ka ding pna ban un buat yenga na bau taw ba kwa ban pen em yala ka jing em undu no yaka reuta ubadu no yala ka jing em na ka banta jonga un shem yaka kan mentoi ayu yo breu la dau yo ka prathai bro ka wei henry du e yala ka jing em da e breu un ya pen na ka banta la ka jing em na bau khon breu un sawan bat lagi angel ha ka bura muk pa jong u bat un ai bai nong ha wei pa wei kat kum ki jing le jong u shisang ong happy badon na ki ba yen hang ni ki ban omat e ka jingya ashwa bikin yo iyo khonu brio on wan hala ka hima ka gospel jong utrai